One tap kerteng seuba Rocky Hek hakas ngi baar jong ka shitrik urimpang arajar arpulai. Uba Rocky Hek ukirtong jong ka National People's Party na penthor umkra constituency unya khun persya ya umama jong uba AL Hek uba deiru MLA kani ka constituency la arpusan snem. Habaya kran jikilat pathai khubor uba Rocky Hek uloong ba ka jingmi jong banya khun hakanik election menta usnem kalong ba ukwa ban wanra ya ka jingkala khamtam ha ka penthor umkra constituency. Uba Rocky Hek uloong ba ka thong jong ka ba khmat tu lada uwan ha ka bor kalong ban rat ding khong yu udrok hapo kani ka constituency bat kiwe. Kubri sebut saya ni kong cang aku beli press borok. Kubri kong ngakwa ban ong bangari tradisional jong ka demokrat constituency. Te habai de kata te la ihi nakaliang ka jongak ni kenyat sau benai. Ke bing lala ban delivery 100% ya constituency hi borok kuwe jong ka demokrat constituency. Te hangni ngidon lang kini jonga di ba amla sek men rong ba jonga ba Michael Hek bolong rong ba snong jong demokrat constituency jong ka golfing Anthony Hek ba di cousin jonga ba Arnold te yang kata hite ngong pi pajbai ki sebisa namar ba ngari tradisional namar ba kikam ki ki ba khamla manle ki ni ki MLA ki MDC ha ki absence nam ngalala manle haka kendiat melai tang sau manai dai i finale segi man ki dorbasnong idan locally ki dorbasnong ke kalat jingrap ngalala banjarap lengba ka Honorable Chief Minister jongi ba sumbut Sri Konrad Sangma ba sumbut menteri jongi ba Presiden Tensong ba nakaliang ke jongki kila ai kila la meli keliman ki dorbasnong namar ba ke bang kila kular ki absence nam ki kampoi ni mentatang ha sau menang lala dalam wat ko umru apa mopat lala meli mau nongrem lengba ke jeng dan kat lang Chief Minister but orang ba song competition haka jing don kala manga kene fla i go witness ne magni si yang system nilong bas kham jingmon baro ki pat ba hi ka jing jong ki ya nan do na po mopat nomor song kamdei banga khot ya kane ka jing one final nomination ne ka dei ka jing jong ki pat ba nomar ki lakwa ya ka jingla haka ni consensus nomar ba ki lakwa ka change for better tomorrow te pila i hang ne don man ba ni jonga te dina ta daw hi nimdan kata ka banong artatin bangin withdraw kaneng la scam jingmot baik bangin ya skmat but sampai hu arfunyo tarik but haka artarik result kan sa ai mandate nakaliang jong ka penthum krap consensus but ngalong confident bangan job na mga diu trash no ahmad jonga kadi ka issue ban weng ban rat khong you drops banikong namar pa pi ki kon sama jongi bagi la sakma nak sukut ya ka jingim jong kitang sistem por arpusan teli kisnem bak san snem ba kilawan long banong economic mat kim phala ban take initiative ye gani ka issue jong drugs pai ki pobun ki kon sama jong ni sepetat ki jingim jong ki tang sistem por to drugs you day ka issue ka ba ngahap ban yatit na met dit tubal ladang apai ha ka assembly kata kadi kalau ka jong perception ni dan la ka nongrem mangini yang ni gania ka jutang ba ka consensus jong hi ka dan kam ka change